Shukor nakaslem jong unongsan Hima. Ka kenhun jong ka Aiadmk kabalayalam do SP value money bad u CV Shan Mugam kibadon palat lai pongot ki MLA minta kasngi baar kilarai ban ai ka Kyrshan ya usi Joseph Vijay kum menteri rang ba ka jela Tamil Nadu ubade unong yalam paseng TVK kabasan syar ka jela da ka Kyrshan ki weipat ki seng san perthai Kinong yalam jong ka kenhun kitmu banya kendo yo Vijay minta kasngi ha kapor janmit. Ushan Mugam ula kedo syaki jing syarem hak election balamat da ka All India Ana Dravida Munitra kasagam hakini ki post nem balalit no. Lai sien hakikti jong kinong yele persya bakrao jong ka DMK bat ka basaw ha ubenai baladep balapanlong da ka TVK kum ka jing job babun ngut ki MLA. Ngidon kam ban pen KM biang ya ka seng ban ekren ya ka lawai jongka. Ngi kentu yo general secretary ka Aiadmk bad menteri rang ba barim u idap padi ke Palani Swami ban khot ya ka jingyalang uloong da ka bakdo ya ka seng namar ba kala perkhat ban ya te lok bat ka DMK. Kumban chupen kenmau ki MLA ka Aiadmk kilas dang jur ka jing ye pher jingmut kadai Hadien baki kwa ban Kyrshan ya kaseng TVK balayalam do Vijay hindre kani kam shum la urlong shu Hadien baki nong yalam kim shum la tre ban weng ka jinge tre lang bat ka BJP hagini kisngi kidon ki MLA ka Aiadmk kiba let cha Pondicherry ban up ye ki paralok MLA ban let Kyrshan ya ka TVK hindre namar kim dap brio kilakan randin no Namar ka jingla u Vijay banthaw ya ka sarkar da ka Kyrshan ka Congress, CPI, CPIM, VCK, bat ka IUML, kabala penlong ya u Vijay ban bam Smai kum u menteri rang ba ka jela Tamil Nadu, menha ka shiphotarik menta u benai. Ka jingya ki MLA ka Aiadmk, namar ki nong yalam ki thumu banetray lang bat ka DMK, kabadai ka seng kabaki juyeng persya man ka election. Ki khubor ki bala yolum na sothu baki MLA ka Aiadmk kidon kumbar lai phongut ki bathmu ban let Kyrshan u Vijay na ka sauhun yongut ki MLA bakani ka seng kadon